Shubor nagaslem jong unongsan hima. Kador Barshnong Kolapati minta ke singi kelapelong ya ke program man sedang no ya ke jing pentre bantai ya ke hall ke balatip kom ke Tribal Cultural Center hapo ke tei ke snong. Ha ke tei ke singi la don ringkat lang da unomi kemat ketan ubak Mohendro Rapsang u Dr. W.R. Kharlukhi ubadeu MP ke Raja Sabha ubak Po Lingdo ubadeu MDC ke tei ke constituency ubak Mar Tamlen Perbot ubadeu urang Barshnong ke Kolapati kiseng gentai ki dekot jong kador Barshnong bat kiwe. Haba ai jing kren ha kate sngi uba Mohendro ulaong bakalong ka jing ang nuot jong kasnong bat jong kinong snong baro kawe banyo no ya ka hall la ni ka cultural center hapo kasnong ulaong ba watla ka jing ab ban sedang no ya ka jing pentre ban te ya kate ka hall kalong ka bala slam henrei kate ka jing apat kalong ka ba so ya kate ka jing te labu ban pendap hapo ka arsenam aa bala shimti da kate ka dor barsnong ban pentre ya kate ka kam batla baiting ka ban pentre ya kate ka jingtai da ka Directorate of Arts and Culture ka Sarkar Jilla hapo ka jinglot ka ba arklor siteng ba daman ko bohong menew bola ban bot sinistai bala don ka jing sirap na din ba amang pat da fi ai ban tray ka kam wi tray lepas sawan ka pisana din tengas ngungu ipikum ka dong ba fi ai nga arngot kini ki samla te hoi ngas ngau tenar rune ka sngi ba nga try kene ka long kam dai ka meeting politics try ha bang pay ka dai ka MDA mo ya don lang te ka ai ka mon ong ang ni tang kene nga ngai pakino ya ai ka ai barok ka dai ka jing penyat jong play I don ki candidate hoi jing sisa da don sekiwai candidate ngan ngau tenar nomor nga haman ka meeting ibang alai kum MP nga khonlang e barok Namar ba hadian beli dep idai bani trai lang namenta ka riba ka jai ban reu ngidai bani klet ya ka no ka jinya keren mo ha ka por ka election pat kham tam phi bai ba namar ngi ki politician dal adep ye trai lang phi ki bai ba dang ne ka jinya kanat wat ju don kum kata te ka wei hang ni ngai ha ka ni election no job ka dai jing kar khu jong bulai batang kawai habang ayat hagi negi sistem ngai bat ngakarpat ba na pedenggi candidate given job kabangai kemudian kami menta kalong ba in increase ya ketu ka chief minister fund balai mo ang kata ke MP fund ngatry MLA MDC instead ka kam instead bersanction instead bentray remla benlen ngas ngau tenat mo dan bok pi don ki officer ki berap je pi hak department rai ke jing sateng gelong ba habang yai lemba ke department sitom ha bun yo ki skim hado ndo poi la sanction ru tip kumno ke lan sene stai den mar kata ka daw nga yai kat suang yai hagi ni ki jing tre ki jonga betang sistem ngatrai ba pol ba rap sang kam experience baninga rai ke jinglap ke jonga gelong ba lamba ke chief minister fund ngila menteri kumbetrai lamba kini ke MP MLA MDC scheme jom kubli shibun ba pia khot yanga kani kapor bani don bentalang ha kani ski bani sedang no ya kata jingtre jong kata ke Tribal Cultural Center hangni hakwalapti kalong kai jigang not jong ka snong kum bakila kren shwa ki rong ba snong iba daman ilong ka ek jong ang nut jong snong bat jong ki nong snong borok we ya ba ki deben yo no ya kata ka hall ka cultural center hang ni ka darbar snong borok we ka jingap jong pi kalong sisa kabla slam ba nei ka jingap kalong ka ba saiso pat parna stona chibune hak jing trai si tom jong pi napo ka snong kibala la ban ong
bat kibalala ban approach ya ka department ba ya ka ni sanction filala ban yo ka por ba biang nga ai kublei ya ka government ba ka simkia ya ka ni kam lembaga tanat art and culture ba la ba ka ni ka jingdon kam jong ni ka hol la dei ban ai no plot ploy ka jing up kala slam palat kublei shibun ya ka government ru bat lembaga tanat jong ka art and culture ba kala la ban sanction ya ka ni ka amount hoi ka jingdon jong ni ka hol ka ni rap shibun ba ya ka ni ka dorbar hi barok wei ya ka jingdon kam jong ki long sung snong hi barok wei wa lembaga jingwan jong ni ka hol kan yo hi ke jing mentoy ya kinong song snong hi barok khoj na kit bok kit weng ya ka dorbar snong hi barok wei ba kani ka project kila ban pendep ka por babiang wanga stunat sibun ban yo sngo ba ki shimti hi da ka dorbar snong menteri ya kani ka kam kolong ka ka ba khamnyar kham yo ban yo sngo ba ka dorbar snong ka shimti ya kani ka kamba kamsan menteri tangwanga reality kadi kejing trai jong ka dorbar snong kan long ka basai so ka ban dap hi ka por babiang bat kan long hi ka baha Nia sedang ia kani kakam bat mas sedang lai kenduk lupa dieng pengkiang baningkong ulong nlek kumno u transformer udon bang on ka site ke jompi bachnai kani tribal center dar jingi kenduk bat ke snong ngilala ban convince hak tu por ya MECL bakinwan ban inspect bat ban menjur ban shift ya unu transformer ndala dem ban shift kontraktor lawan ha site bat ulapet ke ga bade benle land excavation ban di saya ka kando jan miet ufu ni nga wong nginle kumno kani ka kando nginti nang ni bat pen karya tingili berat chano lara berat asnong tingini brio baro nriu nyu benai kini ya halor ka khti ta ka lai saka impediment ka baar ngapan fun ya ki authorities jok Hindu mission so bahase ailat syak ba kontraktor ulit the ulit dump ya ka kando hante Hindu mission pandala deble kata dan salah ban shift your new transformer ndala de shift your transformer kedor bos nong gong idan kam sakari training wall but ya kata hadin kata pala de release ship holak wong katno idan kam nang ai ki estimate kalau payung ba laila mo nda lastang gajing trai ki ong em gidan sikibadon kali situ ki bakwa ba dan provision ya ka parking ka taru apun kelab yang ya ka plan di Henry ko baong Pak Taman ini kaya serim ya kedua keketiin ko baong patience is bitter but its fruits are sweet kajingay siya kakatang Henry kiso aja ka kilo kipatiang di yo ya kani kasingi kung bakalong kamday ka achievement jong uno single individual teamwork works mereka team man ka team ka don kampat yo captain ngakan mau bengilit sa office jong ba hek ringkat bat ba matamlin ba jo asin laisin nantu la du no ya ka ministership ya update sa siyang ba sanbor asin labu sikibrio ba sanbor begini kin in facilitate ban penting kenapa kini kam kan long bat mendang semua kemen ba na ini ijing sedang jong kabaweng you transformer ba snai ka retaining wall kiba poi bro hatlai lak naga scheme ke jong aku MLA bat hadin ke MDC inilah manyu i ni ski mendang ku bakalong tiga ski ka ba shit ka ba shai ba bat ngakerban pada ni ke project tu kanya hakata kalenti Kumpiayok pen sngo mene kajing persyang na do kajing sedang bapol mo kadi kajing sedang
nadu itu kipor nakan mau kau biko proverb kau ba ngide ban ai burom ya kita diberi hok mentaka sengi kam ne sengi kum lai kren menne there's no politics nothing Rega sengi bingin ai burom but la pensyai di ba matam nadu kajing stang ji ba pol ngai kuple UP nang ta ter kajing trei jeng kwe ki kam tam mi kan Directorate of Arts and Culture kan invitation jeng si syang na khot ya i ba Frederick Roy kar kongori balong Commissioner Secretary jongka Arts and Culture tabai khamla ban wan men ta kasgi namar ki daw bai ibat wi kum CEO jongka Election Commission te ida ong ba nakaliang jonga sungo ba su ai ka jing sungo ikisno tamba nakaliang jonga nganumla ban don kat tamba ki officer ki badai ikong bebian ding do cream sorry kong bebian song bahayang i ka do basnong di ban ai ka jing thap ti ba jamba ikong bebian Ide ini officer jong Directorate of Arts and Culture ibala bad day ni kan file na du sengining kong adu mentah. Kat kum kajing tip ke jonga. But kajing wan rung jonga ne kajing wan sim ti kan ka kam ne kajing trei kam dei kajing trei jonga simet de kajing kajing highway ka sin menta menjim snem ngala ban o arajar at puar. Kiwan ki committee member ki bakun thup i secretary jong Syai ba joy bam don hang ni ba matam matalai ke wan ki pen sngo ya ta jing sngo khia ba hot ayat hot ngina yo ngina don ka jing kermen tang ba balai ka sakut kat ni hatu pila nem hei tai put masudon kita jing ketik apa mensem namar kam dei ka kamram nangam sola ka ka kam ko ba man berkhat Bagadi ngadon ko ta jing siap ting dengan syukili ni mei pangong le kom no yang I give your best de hei tai i benta ngasdang banjit denti lengkap bat i kajing tri lang bagador basnong la bon ki meeting la don